usnem arajar artheu sau udah usnem basyong shit pha gabenta barok geru ich football keleng saudong kepertei haune usnem arajar artheu sau kedon hadu sau teli gi tournament football kiba khamhe hadin ka FIFA World Cup temendang ini pe yegini gi sau teli gi tournament football kiban penlong mentau usnem arajar artheu sau kaban kong kadai ga CAF Africa Cup of Nation kaban sedang nadu ka khatlai tarik u Januari batkan kod hadu khatwei tarik u Feb jong snem arajar artheu sau kane kadai ga tournament football ka ba he tam jong ka deuba Afrika ya kane ga tournament football la sedang nengkong nadu snem khat khandai spa san phnyau bat gedon hadu artheu sau teli giri ki ba yishimenta ha kane ga tournament kari jong Muhammad Salah ka Egypt kadai kari ka ba yo bandra buntam ya ka namla du jong ka Africa Cup of Nation Hakaba galayo banra hadu nyausin. Kabaar kadai ka AFC Asian Cup kaban sedang nadu ka khat ar tarik u Januari batkan kod hadu ka shpeu tarik u manai Feb jong snem arajar artheu sau. Kadai ka tournament football ka ba he tam jong ka deuba Asia kabala seng nadu snem khat kandai spa san penriu. Bat gedon hadu artheu sau teli giri ke bayo benrung sya ka tournament. Nagi sau penyau teli giri ke bayo kini manyo rung sya ka Asian Cup. Ka Japan kadai kari ka blayo banra bunsin ika namla du jong ka AFC Asian Cup hakaba kalayo banra ika namla du hadu sau sin kabalai kadai ka Copa America kaban sedang nadu ka arpue tarik menai Jun batkan kod hadu ka khatsan tarik menai Julai jong snem arajar arpeu sau kadai ka tournament football ka ba he tam jong ka deuba South America kabla seng nadu snem khat khandai spa khanriu bat kadai ru ka tournament football ka ba rim tam na baro ki tournament football Agane ka Copa America kidon khanriu tim kibayo bania shimenta kenthop nagiri jong ka deuba North America kari Argentina bat kari Uruguay kidai ka arteli giri ke balayo banra buntam ya ka namla du jong ka Copa America agaba gilayo banra markhat sansin ya ka namla du jong ka Copa America kabasau ka UEFA Eurocup kaban sedang nadu ka khatsau trik menai Jun batkan kod hadu khatsau trik menai Julai kane ka tournament football ka ba he tam jong ka deuba Europe kabla seng nadu snem khat kandai spa san peupra kidon hadu arpeu sau teli kiri ki ba shimenta ha kane ka tournament nagi san peu san teli kiri ki ba kni ban yo rung sha kane ka tournament kari Germany bat kari Spain ki dai ki ar teli kiri ki ba yo banra buntam ya ka nam ladu jong ka Eurocup ha ka ba ki yo banra marlaisin bat kari ka balong ka ladu naga UEFA Eurocup kan ya kendu Persia ya ka ladu jong ka Copa America